Ka Office District Legal Service Authority jong ka Southwest Khasi Hills District kalayo ban penlong ka program na kabantaban pensyai kumno bantip halor ka jings new lang baki core internet ya kabala penlong ha maurang lang Presbyterian Secondary School hagan ka ngila penya ya ka jinga lang daw principal jong ka maurang lang Presbyterian Secondary School ba BP nung se bad uba elang do ubal ay ki kantin penya smuba ka kong Nasmi Hasha kabade ka Chief Legal Aid Defense jong ka District Legal Service Authority Southwest Khasi Hills District haba ajing kran bar ajing tip halor ka Information Technology Act bar ka Juvenile Justice Act bakum ki khana school ki deban tip kumno banlay nang neshkmat cyber crimes naman ba nanen ba pimde ba pinshu pulia tayo ki subjects ki badal hapo kasko ka jumping regular bantip ki di kanun ki ba pher project adik lapanya the National Legal Service Authority limba ka District Legal Services Authority hamalaki district but ka office ka jawni ka dal hapo ka District and Sessions Court lani ka District Court mau karwan but ka main objective lani ka aim jong ka office ka jawni ka way ka day ba ngin ai ki awareness programs ka pher hapo ki district ya baro ki nong shong ye ki khna school kenapa kita ki an ki kalun ki bapher kenapa ki la ban ya dai ka hok ka jongki la dadang kinu ki bere ki badan bor ki ba khaptem sama ki an ki kalun ki shimno la ki yo ben ye phi ni ki shimno ka hok ka jongki phiru leng ba ka an ki kalun phila ban ya dai ta ka hok ka jongki ti ka sai ko karai par kade ka kam hok ka kam shukor jong ki tu ki bala pentepet kerpang hak bayi bad ki core ki bos ke computer ke internet bad ki mobile phones bakin riak ya ki tu ki beriu ki baloi ki ba duna ka jingnam ka jingtip halo ki core ki bos ke computer ke internet bad ki mobile phones kini ki beriu ki kumpanga ok ki dik ba pentebet khna ki bala pentebet kerpang na ka bantaban riam ye ki beriu baloi Hagi rupang ki bapher. Lemba kita ki core computer, internet, bagi mobile phones. Ting wat ki break ba nang la start ru ki kum ngop. Hakum kita ki jing sharpen bir. Ti hamen ni ko hamen ni rukam ba ki sharpen bir mo. Ting ni jiyo ki phones. Mo ki course lagi ki kam ba ki de ki nong tre ha po ban. Ki om ye pi ba pila day ban one update KYC pihak update ki angkat ki jongpi nama kelajan kut ka validity pihak update ki bank accounts ki jongpi pat kumta tar kin ben bi de ki kumta bat kin ong ye ba ben ka ban ko branch chu ye thoi ki details ki jongpi ki bank account details ki jongpi lan ba ka phone bat kam biar ke jongki kita convincing power ke jongki kalau ka baklan ba do ta ba phi walan ki ka na mastan makna teng ki kum ngop nama ki kentien ki bagi pedan kam ki long ki ba phila ban biet no phila ba sha ban biet no tiada kata jing pemiolan ban taman berkhat lu pismo ba ki genuine people lani kita ki beri beshishan bagi nampo ka bank Pikum pelat do lagi pikum yo thono ai ki bank account details ki jongpi. Kila ban ki account number, kila ban ki ATM card number. Pakum ta tar. Padina dana ko ki school. Pide belong careful, pide belong alert, pide belong the presence of mind. Balada piyo. Yakum kita ki calls ki messages pide ban shumo kolma. But kita tu lemba kita ki messages kiba omi phi ban donate ban donation hagi do ni jaga ban yara ki kun suban lani lada ki pang pishitam kin oya phi o ban ai ka ban account ko jong phi na ban na ban yara phi hakam ka shitam ko jong phi lemba ki bisa badal lagi thola but Kaan kami ada di cyber crimes kadena kami khadka Information Technology Act. But kino ki beriu kita penkhaya kedekaan
kiba lihat itu kini kam talk kam syukur dan bagi internet dan bagi komputer dan bagi mobile phones kila awan syak bercitam kebalong terlihat belum penting ha kaba kila awan syak set kotor berbalai sinam lain lakban tamek berbalai sinam baru bakila awan syak fain kumbalai lak tengka bakala awan buah syukur salang tengka ni